Kublai pi bro sai simpat mo ti baju pet bahai ka YouTube channel junga ba ding do todong ti menta kami ru anang su dap trai ti ga wal da ka khamir ru andre ka ik bawan ka jumut ju perkat junga kamun aku an pen i pi ti menta kamut ngi pisang ngilang a halor ka jingle jingkam juga ni sarkar mo sarkar kami sarkar BJP namar ka jingkwa jongka ban penkelano kerteng India di Syaka Bharat mo ti kamut kawai kalong kumni lada umudi mo udon ya kata kathong ban penduk no ya kata ka kentien India ti tharai ula hapan kelab yang ka pisa sai sinpan da perkhat bah phi ki ba ya ka ek ba phi pet ya ka video ka jonga mo skap tho bahai la dia namar lada ka kerteng jong kari lapan kelab haran te kapisaru kan kelano baharat sto kanamdan syu kadak tho hapo to pisa India namar bale lada ki pen kelai ka kerteng jong kari bro kawai te kapisaru kandei be ha kapisa baro jong kari kaba penon kami ka kapisa kamot kani kapisa bala tho India kamot kanom yat yushu te kamut kane kadika ka bala banlong ne ka bomla banlong tang bangi hapan perkhat hi naladi mo simit namar kani ke jing lalot pisa jung kibriu imat umudi ule khanang ikini ki bro namar ba ukwa ban pendu ya kanika jinglong lalot spa jung kini kibriu ha perthei ti ngam tip syu de ubriu uba bahane ubriu basneu ngamla mudur ti lada la pendu kena kentien India ti kemut kapisa te kanang tho India te kemut nomla ron pendon kam lada pen kala baharan te kemut kapisa ro kanwan no baharat ti hangta ki ba pendon kam ya kata kapisa India kan sekelab yang ka black money sai simpan te lakut artat do bobat pisa ubobon pisa lakut artat tersuk mengina kan ka daw nga hikai phi ki kon bri nyutrem lada pikidon ka khandau ka siam yele ban rep ban riang ban ri jingri ti yele bet ban tri kam la jong rep ukuba thung kiding so thung ki ding ki marba mo kum ki phangaro ki phanding dani thung kini kitai namar bale kane suki kanora sakano kanem snio ka ba anomla ar mano ban te rakam ya kata ka jing yap than ha kari ti kum ka jaj benriu kum ubriu wa perkhat na kamta ka jaj benriu la jong ngaju mudur bat ngaju perkhat ka ka ba ngadon ban ong ngahap ya thu mo namar ba nginom la ban li ye bat ki pa nginom la ban li ye bat ka sarkar ka basin charon bor ne bale don bor ti hendrai na ka banta jong ki jaj benriu la jong na ka banta ki kun ka bri nyu trap la jong walda kim sngo thu walda ki sai lam bakla hendrai ngakran ni kani namar ba ngapang nut lada syubu mentala da kan mi kanu kanim snio lane ka ta ka jingi umsnam kumbala ja kiwe jala kumbaja manipur mo kitra jala kitra snong gemut ki pet snong e kane kan long ka jing sngosi ka bakrau ye kitu ki ba ki bom kran ye ka jing shala ne kan long ka jing sngosi ka bakrau ye kitu ki ba bom le ka ba dei lane bom kwa ye ka jing sung kan long ka jing sngosi ka bakrau ya kitu ki brio ki ba mle ka ba dei mo ti nakani ngadaw ngaju perkhat ahli de marwai ba ublei terkenal ngaju ruai ngaju ngu judam yu ublei khanang ba un pelaj yangi nakanong no jing ma nakanong no jing mansau nakanong no jing snio khanang ba minup yat hakalanti ke badai bat bangin phai sya ublei naduk ka donot ko mensim jungi sai sinpat namar kumbalong menta kamut kamdon ra kanong no jing pha kadon be tang ka jingi lam bakla kamut kilap ha kerteng jung jisu tang ba kin yo pisai la dia tang ba kin yo kamai la dia tang ba kin mentoi la dia kim don pat kano ka jing ya tip lem la ne ka jing yu i ki khmat jung ki ba kin pej ngi jinjar du kan ne don ki ba kit khun rei don ki ba yo kam yo jam don ki ba ngop how drugs don ki ba ngop ha ka kya don ki ba ngop ha ki jing di ba pher lai pujat namar kani ka penlong ye kibriu jungi makin khuslai namar ka kam ka jam kambiang shu kabai bela kabai nong sngi kalong kabarit
kamar kador jong kamar kamata kalong kebahe tede halor jong kani kapenlong ye kibriu jungi bakin de rumah bakin de dom le bitar bat kin le sosat ye la ka jong jing em hanre ngang kentu ye pi ki khon kebriu nyutram ba phim de bandu jing kermen pide ban ki ban ksar ban tre ban kta bat minot bat imsngi halaka jong ka kam ba nomdan hiru mano bala ban yirap pi lada phi hi phim don ka kata kemensim ye tiplem na lade lani kata kemensim ban yale persya ikijing baro da ka ba pinlong ubriu ba yesha ba pinlong ubriu minot halaka kam ba fitre pin don ya kata kathong ba pin kentiu yala ka jong jing em lani ka yeng ka sam ya lani ya ka kur ka jat lani ki khon ki kti lani ya ki ba phi phile kan long be nak banta ka jing man toy lade simen lani dam ta ka jing man toy jong ka jai ban riu lani da ka jing man toy jong ka lawe nak banta ki khon ki kti nak banta ki para ki persa nak banta jong ka jai ban riu bro ko we tingi di bandon ya kata ka mensim ban perkhat ngidi bandon ya kata ka mensim itip lem ngidi bandon kata ka mensim jikit kli ngidi bandon ru ya kata ka mensim kaba ngin perkhat ya kanu ka bah handai ngimde bandon tang kata ka mensim ba ngin chukwa yo lani chukwa bam lani ngin chukwa ba ngin chuyo no menta handai haba pidon ni kanu ka thong pide ban le batre haba phile batre ngan ong sisen kasngi lani suki pasuki pin sayo kata ka ba phi kwa handre da ka ba phi kwa ban yo karki lani pin kwa ban yo no ngan ong phi bunsen hi ka penlong yingi kibreo da ka ba ngi karki kailam pan ban syak wa bakla tirna kani ka daw haban kren mo walda phi adom phi bitar nga teng hateng ngaru teng habang ala bitar palat ngakran lemu lemah ndai ya kijing bakla ku mubrio ngapan map na phi handrei ya ka ka banga ngakran lada kemdon mano ba pendom ngan ong phi ngakran be handrei don mano pendom ti hateng ngam kwa ban penbuat ani ban ya penbuat ya kita kijing kran di khana jongki handrei bursian pede ngamla ban ngala yaisha kata ni handrei kat banang yaisha ngai iba kidang sarong penban kidang sengomeng penban bat kidang kwa cucu benyilam bakla na kata kadaw kani ka jinglong jong mensim beman ka mensim syaitan lani ka mensim bisni pihun kani baru khot kadi ka bor jong beman na kani kadaw kamun ngai le persya ya kani ka bor bar ka mensim syaitan ka mensim beman ngai le persya namar ngam junget ya ubaman ngam junget ya syaitan nganget betangi ublai ngam tip hiru yano ngatip betangi ublai de na kani kadaw ba ini kijing iram bakra jong kini gibrio ngan ong ipi yala de kimderi ki jisu tang baki yala kerteng bisu tat nda kila de penyam na kani kadaw kamut ki phariai ke jaj brio ki balang kimi kum kitit handrei ke jaj brio kalajon kajing itip lem kam don shu ti na kani kadaw kamut ki aktik yale kum ki angel handrei kabut sentis niu palat yu senpu kani ka kabanga nga yu ha ka jaj brio ko jungi amdan ramano banut ban krani kajing sisa handrei tangki but po bat kijing kran ramnya sudah handrei kamdon re kanu kajing sisa ban ti wat sing wal da pidom dei ngan kran be ti tangki ni kentien kublei siboni pi baro kamiet besok komen